Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kadurki bala Palat de Bryan Adam Hapoh karensan Instagram jong u. Kalapoi 1 million ngut tam ni shipholak ngut Kiba Peit Hapoh Sngi. Halor ka jingle jingo jong u ya ka lau kentang ba de ka Elephant Falls. Le se baro ka we ka perthei ki latip lot de ka jing itanat ka jala Meghalaya. Uni unong ruai ba paunam ubala 100% senam karta. Ula de jingo ya ka lau kentang ka bah mau plang. Badru ka Elephant Falls haka khatwe tarik menta ubnai no opera arja arpesau. Hashwa bu un mi no na ka jala. Hadirin ba ulawan bandruai bat pensyong syed ekipat ba hajiin stadium polo haka shipo tarik na opera arjar arpusau. Uni unong ruai ba paunam ke perthei banari Canada. Hadirin ba uladap wan jungo ekitiki artali ki jaka jungo kai perthei ki ba itanat ha Shillong. Ulat habru haka rinsan Instagram ke jong uhi ka ba ai kerteng Bryan Adams. Bat kani kadur ki hadu menta kalapoi kumba 1 million tam ki ba pet jaka hadirin san Sngi. Haka ni kadur ki eloi iru ekipat ba ki ba na kaleng ke perthei ba na India ki ba ajing aro eka Shillong. Haba Bryan Adams ulat tab ha Instagram jong u.